Nakabenta bante alakam ikajinga takhu kali bakha hakasrok ba National Highway South South E Nongstone Shillong kinang ilam ka New Trip Youth Council West Khasi Hills menta kasngi kilalik banikindo yaw Superintendent of Police West Khasi Hills District haka office re kam jong u bat ban IT de kajing tho ban pensngo bat kerpa di u ba unle ai halo ka jingjur palan kajing accident hakani kasrok ba dak babu no ya ka jaka ban check bat talasi ba ya kinong ya kali habe kren bat kinong tho kubor uba wante bok lengdo secretary ulaong bakatei kajing kren bat USP ula kular ban shimkhia ya kate kam bat unkarpan ya kinong sinsha shinong bakanya trailang kumno wan pelat ya kani kajing bat wan ra ya kajing shingan kali kawan ha kani ka surok ba mata ka janmet nak leng jongi ka seng la on bu jing tho ha u deputy ha u superintendent of police jong ka West Khasi district Longstone ti ka jingwan bu jongi ka sti ha ka por ka long ba ha ibdi bat ki artili ki pon ki ba ngi bu shakman ka banikong ka dei ha ka bidi bat ka jing kenrei jong ka jing accident ha kini ki surok jong ka Longstone National Highway Longstone Shillong National Highway ti kani ki jingkan rai kla kta ki babun ki nong song snong lani ki nong nya kali kunju ru wat ki pai ba lani khna school ti ha kini ki snam ha ki jing yai len ti ngi kun ko seng yo i ba ka jing accident lani ki jing tukhu kali ha ki di ha ka di ki surok National Highway kla don ru ka jing yap briu ti ngi kum ka seng la wan bu da ka jing tho ka di ko por yo USP jong West Khasi district ba ngi dawa au ba pej benia tani syar bha adi bat khmi ba kani ke jingjia ke jing accident hari ni akadi ke surok National Highway Longstone Shillong ngamut ka ba kanom jia shu tingi la ai jing mut ru ba ha ke bedi ba kani ba nak liang jing USP ba unbu no da ka check gate pat kani ke check gate kalong man check ya gitu kinongnya kali kiba la kidai ki kali kiba red la kidai ki kali kiba he man check iki driver pa lada nilap ya gitu kiba di kiat akapor banyak kali kemud ba pin sistem katkum ka motor vehicle acts jong ka sarkar India ti kata kadai ke jing wan ke jongi ka ba ar pat ka kapun ka ba ni kum ka seng wan bu hakdi ka por kadai ba hakum kani ka por telang hang nia po West Khasi jong West Khasi district ka judon man la kisnem ki jingja ki bososi ki bakta ya ki imlang saklang ka bakta ya ki pajba namar ba hakum kini ki por ki briu ki ju yele sngo ba kum jing bam khana kum ga jing khamtam ha por jan Christmas lani ha por junior te ha kini ki por ki briu ki banyak kali ki ju tem tip pensawa ha ki snong ki thau lani apa kilik bam khana hakino kino kisnong kiba kilik kiju pret ki bilor kiju panjaklia tingi kum kaseng ni terpat USP ba kun pej ha bede ba kani ka banta tina kliang jung USP ula ong ba ula kelar yang kum kaseng om sapej saya trelang bat kisnong bat ki WDP kum juru bat kaseng ga jongi ban wele mante lakam ya kadi ka jingken rei jong ki diki jing ke ba ki pai ba ti ka jingwan bu jongi ke stia ke ka por ka deiru ha ka bede ba ki jing ujor jong ki pai ba nang sung snong ki bobon ki ru orang ba ki ba sokhya ya ka dong ka than ti ki wan ki ai ki jing tho hangi tingi ru ni kum ka seng nilai yu iru ta ki jing te wan bu ya ke jing tho tingi kurmen ba na kaliang spi sim kha ka bede atli ki pon bat na kaliang jungi ka seng hak de ko por ni maham ye kitu ki breu ki bawan po jong than pe jongi ba kim dei ban subrat klemar ki bilor kamtam hak ni ka bypass lani ka ni ka surok Longstone to Shillong ti bat kumjuru ka ba ni kum ka seng ni sukhya hak bede bat ka jingkan rei jong ka jing bret bilor ha ni ha hang ni ha po kin ka ba bahkan ni jaka hapo hang ni kin ba kadon ka kawa bat hang ni hang ni kawa nak liang jong Longstone hi bro ka wei ni ji penon kam ya kini ko bandi te
nak liang jungi kaseng ni lah ujor do paspi ha gudi do kani banta pat ni kepat do nak liang ju uru bon sim kha ba kidi kisnong ru ba don hang ni bakin sim kha ba kunju nak liang ju kaseng ju iru inang ni sim kha gudi ba kani ba kanum ja par kanum kta ye kinang su snong ni was kaseng